Te hynrei haba poi sha ka sang, nga mut ban ong kumne. Lada ngi kheiñ ïa ka sang, nga shu buh tang kawei ka jingkylli ïa kito kiba kren sat baroh shi katta ïa kane ka rukom pyrkhat ba ong ba kito kiba ïaid kpa kim bit ban apply wat tang ka ST ruh, kim bit shuh ban apply ST namar ba ki la sngew standard. Kiba kren shaphang ka sang. Nga ong phi shu kren shaphang ka sang tang namar ba phim pat sngewthuh ei ei, phi shu kren tang ïa kaei kaba shu ïakren kiwei, shu kren lang ïa kata. Hynrei phi khlem kren da kaei kaba phi da pyrkhat da ka saiñdur U Blei. Biologically, u briew u mih na u shynrang. Te mynta ngam tip ma phi ruh phi kynmaw na ka liang ki kpa jong phi. Haduh ïano phi kynmaw? Ïa i pa phi tip to. I pa jong phi jia i? Basai Moit. Basai Moit. I parat jong phi jia i? Katkum ka jingithuh i pa te jait Marsiang. Hadien kata pat. Hadien kata? Tang haduh i parat phi. Taruh ïa kum ïa nga ba don kpa. Hynrei kum kiwei kiwei. Oh, bym don kpa lei, wat tang kpa la jong ruh ym kynmaw. Kynmaw. Te kata kaei. Mynta majority mynta kiba tip dei tang haduh i pa. I pa. Wat i pa ïeit ruh bun kim kynmaw. Oh, kynmaw. Ïa u parat lei te kin nai kren. Te kata kaei. Mynta ngi klet ïa ka snam. Ka sang ka wan nangno lada ym dei na ka snam? Phi kheiñ ïa ka sang na kaei? Phi kheiñ na ka um? Ne phi kheiñ na ka snam? Biologically hi ka sang ka wan na ka snam. Te mynta kane ka jinglong jong ngi kaba mynta, ngan shu kren map ïa ki para rangbah ne ïa ki longkmie ruh kumjuh. Mynta ka shong ha ka kmie. Lada ngi shu ïakren ka long kumba kren tohmet. Hynrei mynta lada ong, lada don mano mano ba kylli ïa u shynrang briew, une u khun jong phi? Ong tip, kata te ngam tip ruh ban batai, kata te ngam tip shai ruh, phi hap kylli na ka kmie. Ha? Te phi hap kylli na ka kmie. Namar ki la jia ha ki jingshondur thukbud. Ki la jia la clash. La hap pynkylla jait shiphang shiphang, la hap pynkylla kpa shiphang shiphang, sngewthuh sngewthaw shuh. Shiphang une uwei u khun, kajuh ka kmie u kpa ruh uwei, uwei pat shi ong to ong shipara u kpa ruh uwei. Namar ba la nang pynrung kyrteng to la shuwa, la ïoh biang sa uwei u khun, la to la pynrung kyrteng la dei ruh uwei u kpa. Hadien hap pynkylla sa kyrteng kpa, hap pynkylla sa. Te la long huri hura, long thurmut. Te ka sang mynta ka wan ha kane ka rukom kheiñ jait jong ngi. Balei? Namar ba ïa ki kparat ruh ngim tip shuh. Wat ïa u pa ïeit ruh bun bym ju ïakylli shuh. Bad kaba mynsaw eh mynta ka long ba ki khynnah ha kane ka juk ba mynta, ïa u kpa, ïa u pa ïeit, wat tang ïa u kpa jong u samla la jong ruh, kim, wat tang ka kyrteng kim tip. Klet ïa ka jait. Tang ka kyrteng kim tip. Khamtam kito kiba shu ïahap. Kito kiba shu ïahap wat tang ïa ka kyrteng bad ka jait jong u kthaw ruh, la jan kha sa khun ruh ym pat tip. Te phi kheiñ sang nangno? Phi kheiñ na ka snam ne phi kheiñ na ka um? Phi kheiñ u symbai ne phi kheiñ na ka pynthor? Lada phi kheiñ na ka pynthor, wat ju thiew kynbat. Ko nongrep, wat ju thiew kynbat. Lada phi kheiñ u symbai, baroh khoit kynbat, dei ban thiew lut. Mynta haba phi kheiñ sang ruh ka long kumjuh. Nangno phi kheiñ? Phi kane ka rukom kheiñ sang, ka rukom kheiñ jait, nga la peit ka, ki don katto katne ki video kiba la shu ïakren thurmur kito ki paralok kiba ngam tip ki ïoh collect ki information, wrong information nangno. Ki ong ba, ka long kumne. Ki ong ba ka rukom ka, ngi tang shu bakla ha kane ka rukom kheiñ jait kheiñ kynja, ngin sa poi sha ka shongsang. Nga ong mynta, lada u Mister A u ïoh khun shu buh ha ki lai saw tylli ki shnong. Ha kawei ka shnong ïoh khun kynthei, ha kawei ka shnong ïoh khun shynrang, kumta shi kumta, kumta shi kumta. Mynta ka pyrthei ka la, hooid ka pyrthei ka la nang ïar. Hynrei ka leit ka wan ka la jan haduh kata. Ka la nang ïar bad ka la nang jan. Te mynta ka jingeh ka long, kine ki khun jong ngi, ki khun jong Mister A, kine bad kynthei bad shynrang ki ïakynduh ha Bangalore, ki la ïakynduh ha Mumbai, ki la ïakynduh ha Delhi, ne hangno hangno, ha ka leit pule, ha ka leit trei, ha ka leit ktah, Mynta ym dei shuh kum ki por ba mynshuwa ba leit trei ka long tang ha lyngkha la jong hajan ïing. Mynta la dei sha jngai sha jngai. Te mynta kine ki sha kali phi dei jait aïu? Phi jait aïu? Utu u khun jong Mister A uba ïoh na ka Mister B, u dei da kawei ka jait. O, na ka Missus B, u dei da kawei ka jait. Tu u khun shynrang ba ïoh na ka Missus C, u dei da kawei ka jait. Te ki ong, o, tang nei lei to, kata ka jait jong phi, jait jong ngi, ym don jia. Ym don jia te. Ym don jia te, kuri te jait i. Te ym lei lei, te kito ki la shu ïa wad jaka ba kham biang khyndiat to ki la shu ïa pyndep kam pyndep jam. U kpa lada u tip, u tip. Ki kmie kim tip. Kim tip. Namar ba kim ïakynduh. Ki kmie kim tip. Kim ïakynduh. Ki don ki case kiba. Shong shipara ïa. Ha, shipara. Shipara. Lada kheiñ ïa ka jingdon jong ki CPWD mo ki ong ki. To ki ong ki disabled te. Jingkheiñ ïa, da kheiñ ïa ka jingdon jong ki briew kiba duna khot met. Katkum ka jingdon briew ha ka jylla, nga tharai ngi la roi bha. Ngi la roi bha. Ngi kham jur ka jinglehrain ban ïa ka jingbha. Hai. Te hi mynta kata ka dei ka jingeh. Balei ka long namar ba ngim kheiñ ïa ka snam kum ka source jong ka jinglong briew. Ngim kheiñ ïa ka snam. Te mynta ngi pynbuhrieh hi ma ngi. Kita ki longdien jong ngi ki la pynbuhrieh ïa kata. Da kawei pat ka jingmut kaba khuid. Ym dei ka jingmut kaba sniew. Da kawei pat ka jingmut kaba khuid. Hynrei ma ngi mynta ngi pynbuhrieh ïa ka da ka jinglong kaba sniew. Da ka jingmut kaba sniew. Ki shynrang mynta ki bun ki bym kwah ban shim jingkitkhlieh. Bun ki bym kwah ban shim jingkitkhlieh. Shu pynjot hangne, shu pynjot hangtai, shu leh katba mon, shu ïaid katba mon. Kim kwah ban shim jingkitkhlieh. Kito ki briew phin ïakren ïa ka jait lei te kin batai sang ma ki te. Wat u myrsiang ba u khla ruh sang.